Bah ko kong, la ngi ïa dei na nongkyndong. La ngi dang dih wat sngew ei ei. Jingnang jingsah ngim tip ei ei. Tang ka akor ha ka dei. Kum ka dak ka jingkynmaw burom ïa ka lyngkhuh snem sngi ïap kaba 16 jong u Kaitor ka Ri Khasi Jaiñtia uba pawnam na ka jinglah jong u ban pynmih ïa ki jingrwai kiba kren briew bad uba la ïoh ruh ïa ka khusnam Padma Shri ha u snem 2009, u Bah Skendro Wells Syiemlieh uba la khlad noh ka Kur Syiemlieh ha ka 21 tarik Risaw 2024 ka la plie paidbah ïa u motdur ha ka shnong Umthied Bynther, Sylleibah, kaba dei ka shnong trai jong u Bah Skendro Wells. Ïa utei u motdur la plie da u Bah Metbah Lyngdoh, u MLA ka Mairang, uba dei ruh u Chairman ka Meghalaya State Planning Board, kum u kongsan ha ryngkat ka jingïadon lang u Paiem P M Syiem, u Syiem ka Hima Nongkhlaw, i kurim, ki khun ki ksiew u Late Bah Skendro Wells, ki rangbah ka Kur Syiemlieh, u Sordar ka shnong Umthied Bynther bad kiwei kiba la shah khot sngewbha. Ïa u motdur jong u Bah Sken, uba don ïa ka nam jong ka jinglah jong u ban pynmih ïa ki sur tem bad ki sur jingrwai tynrai kynud, la bei tyngka lyngba ka skim CMSRDF. Haba ai jingkren ha katei ka sngi, u Bah Metbah u la pynpaw ïa ka jingsngewkmen ban ïoh plie noh ïa u mawmot jong u Bah Skendro Wells Syiemlieh, kaba u la angnud la slem bha ba un ïoh leh ei ei na ka bynta une u rangbah. Shuh shuh u Bah Metbah u la kyntu ïa ka ïing ka sem ka Kur Syiemlieh ban pynpaw pyrthei lyngba ka technology ïa ki jingrwai u Late Bah Skendro Wells, khnang ba kan long ka jingmyntoi ïa kiba sngap ïa ki jingrwai kiba sngewtynnat jong u Bah Skendro Wells. Ha kane ka pyrthei social media, ka technology kaba la ïaid stet haduh katta katta, ngi shu don bok ruh khyndiat. Ba ngi ïohi katto katne mynta ka la sdang ban shongshit biang kane ka jingrwai Khasi jong ngi. La sdang ban ïa sngap. Mano ba la ïa shu kyrpad ïa ka ïing ka sem bad ka kur lada phi ïa lah digitalize noh ïa kine ki jingrwai jong ngi. Digitalize noh ïa kine ki jingrwai jong ngi. Kan long ka jingmyntoi na kiba bun balang. Ha kano ka rukom phi ne ba kumba baroh ki ïoh ban ïa sngap ïa kine ki jingrwai kiba da thiang, kiba da sngewtynnat haduh katta katta. Phi kum ka kur, phi kum ka ïing ka sem, phi tip dei ïa ine i Bah Skendro Wells Syiemlieh. Ngi ïakynduh tang katto katne por na ka liang jong nga personally. Ïohsngew ruh ïa ka khana na ki longshuwa, ki manshuwa, ki hynmen ki para, ki hynmen ki kynton. U briew uba da kat u briew, u bym don ka jingthohbria, u bym don ka jingshah kynnoh, u bym don ka jingshah kren sniew, u bym don ka jingshah kdew kti. U briew uba kat. Nga sngew ka da shong dor haduh katta katta ïa ngi hangne bad pynlut por mynta ka sngi na ka bynta une u rangbah. Namar u long ka nuksa, ym tang u bthah lyngba ki jingrwai lane u ïathuh lyngba ki jingïathuh khana, hynrei u la pynpaw da ki kam ki jong u ruh. Lyngba kata ka talent kaba u don, kaba U Blei u la ai lyngba jong i. Im shym la pynlehnohei ïa ka jingim jong i haba i dang don ha kane ka sla khunlung. Nga sngew ba nga dei ban ong ne ba une u rangbah u dei uwei uba kyrshan lem ïa nga nadien khlem da paw khmat. Haba nga rung sha ka kam jong ka politics, u sneng u kraw ïa nga, u hikai, u ïalam lynti ïa nga. Namar ba ka dang dei ka sien kaba nyngkong ba nga rung sha ka politics ha u 2008, nga la klet ïa kaba ngan kylli ïa i. I la long MDC ruh, balei ba i ïeh kam politics? Te sa ki khun ba la ïohsngew ïa ka jingkren mynne ruh ba ïeh na kam politics, ba ïeh ka kam ïalap. Ka dang. Lehse ym don sa kawei ka daw. Kaba tang ma i ba tip. Lehse lada ïoh lad ban ïakren markhmat, in share lem ïa kata. Namar lada phi sngap ïa ki jingrwai ki jong i, ïa ki kyntien jong i, te ki long kiba khia bad kiba jngai palat haduh katta katta, kiba da ngam jylliew haduh katta katta. Kaba ha kane ka por bad ka juk kaba mynta nga tharai ban sngewthuh, te wat tang ïa ki kyntien kiba don ba la thoh ba la rwai hangto ruh ngar ban sngewthuh phi. Kaba ka la dei ka juk ïakren phareng, ka dei ka juk kaba ngi la ïakren English, ngi la kham ïa standard, ngi kham ïa kiew. Ki kyntien kiba don hangto kiba long shisha kita ki kyntien kiba don ka jingkit jingmut kaba khia. Ko shnong ba nga ïeit, ba ngan klet ngam lah, marwei ha khlaw kseh, pawang ba kynjah, dei phi keiñ ba kdup ïa nga naduh dang khynnah. Marwei khlem khuslai, phi ïeng sha jngai ba. Ma phi ba kynthup ïing skum jong i mei, ïing i ba i thiang tam ha pyrthei. Haba nga kynmaw ïa trep skum i ba thiang, ki blei ki ba keiñ jingda ka mariang. Hangta don ka hok jingsuk jong ka bneng, ym tip ka thohbria ïa u briew shi rynïeng. Nangta keiñ don ka shlem naduh ka mynno, ba don ïa ki jingsneng burom ka akor. Nangta la saiñdur rynïeng ka jong nga, lyngba ki puris kam ba don ki khana. Nyngkong na la ïeit jingsneng ba pura, nangta na nongkyndong ba ai i mei i pa. Nyngkong la hikai da ki ktien kiba jem, akor ban tip briew da jingïatiplem. Kumno keiñ ba ngan thied, kumno keiñ ba ngan ksai, kumno ba ngan kren, kumno ba ngan ïaid. Bam ba ngi bam duna kiei kiei kiba tei ïa ka met. Namar kata, haba thied u atta, u khaw, ka mluh, ka umphniang, ka dud, peit ïa ka Sharp Plus F ha ka jingsop. Ïa ki nutrient kum ki vitamin bad ka iron la ai khyndiat bad da kaba thaw bha. Kam ktah ïa ka dur jong ki marbam, ka jingmad lane ka rukom shet ïa ki. Balei hi ban ai kita? Ka don kawei ka jingmyntoi ba kongsan. Ka koit ka khiah. Ka nutrition ba kham bha, ka jingim ba kham bha. Pyndonkam da ki marbam ba don ka Sharp Plus F mynta ka sngi. La wanrah sha phi lyngba ka office jong Commissionerate of Food Safety, Meghalaya.